MeghalayaPost.news. We are at the airport, just boarding. Goodbye, India. Goodbye. Thank you. 10-hour flight back to England. Arngut kinong trei hapok ka Liengsuiñ cabin crew ki bari naga jala Manipur naga than chatei lamingi ki bakantup ya ka ngangthoi Sharma kong brail latpam bat lamnung them singson ki dei na padeng kitu ki bala khlat no ag jingja songsi jong ka jinghap Liengsuiñ Air India hajan Amedabad ne ka singpalai no phaisngi ya ka Liengsuiñ na nya du captain Sumit Subarwar ubadei line training captain LTC ubadan ka jingtibet haga kamnya Liengsuiñ ya palat pra hajar arspa kenta ringkat ka jingerap first officer Cliff Kunda badan 6,000 sispa kenta ke jingtibit nalor ka ngang thoi bat lamnun them ki weipat kinong tre apo ka Liengsuiñ ki kinthop ya ki dukhat barang ba ka Shraddha Dhawan bat ka Aparna Mahadik lem bat ka Sainita Chakravarti u Deepak Pathak ka Maithili Patil u Irfan Sheikh ka Roshni Sanghare Rajendra bat ka Manisha Thapa laban kedo ba ka Air India kala pendikana ba ka Liengsuiñ jangka ka AI 171 kala her na Amedabad sa London Gatwick kala shem ya ka jingja accident kindat por hadin bala herno ka Liengsuiñ Boeing 787-8 Dreamliner kalami na Sardar Vallabhbhai Patel International Airport hakapor Shibaje Laipupran of Haisingi bat ka ket arspa saupa arngot kinongshong bat kinong tre hapo jangka kenthop ya ki shispa rip khandai ngot kinong India sunfly ngot kinong Britain wei unong Canada bat nyau ngot kinong Portugal lai athu ba ka Liengsuiñ kala hab ha ka hostel jangka BJ Medical College kabadan harut ka Civil Hospital ha Amedabad kanik jingja kala ja ka por bam ja singi ha kba ka jaka bam jangka hostel kala khapnya de samla puli doktor MeghalayaPost.news.